trong yêu ba ngà la xem cả la văn hoa làm lời chụp lấy hai trình đường. So she's singing right, hey in Shemulok, hey in Shemulok cùng Giêsu, bỏ khus lại trong yêu ba. Xem cả là văn hóa làm lời chụp lấy hai trình đường. Ô chính sự kanoni, ô chính sự kanoni chủ đô non kanoni chủ sa kusai nama bangin tre văn hóa lấy hai tình đuôi. Una shisha in am Shemulok cùng Giêsu. Oh, I'm done, I'm done, come on me. Oh, ha, chính tiếng Chúa ba chính phê soi. Kỳ chính ế ba kế sao đó. Nghiêng đây đã lấy lấy bàn chụp lấy hai trình đuôi. Đón lo ba la ban chanya chính khus lại trong nghi ban ban. Giêsu tiếp ya chính Lord, Giêsu tiếp ya chính Lord trong nghi cha u hai trình đuôi. Langit Lord ban kia cái chính là Lord bat kya ka jing ke jing kuslai ba boti ba no pe ba I dunya ra le sha u ha jing duai la ki lok trong mi ki no la ki lok trong mi ki Shemulok cùng Giêsu, hey, in Shemulok cùng Giêsu, qua khus lại trong yêu ba, ngà la xem cả là văn hóa, oh Lord chụp lấy hai trình đuôi, chính sự cảm động ý chủ đô. Lord bat kya ka jing ke jing kuslai ba boni ba no ben in ba I dunya sha u ha jing duai oh la ki lok trong mi ki too good in chance. As we sing it right, and born too good in chance. Oda shisha lang ilat pelot, bat nilak kya ka jingkit, jingkus lain babuan kiban, kakhtien jo ubleha, ningkong Petros kal nong kupasan kat kat bahnyo kaong. Dakaba bretno halor jong u yaki jingkus lain jong pi baro. Naba usumar sukir mau shapang jangpi. Cast all your anxiety on him,
because He cares for you. Natakadaw ang iray kini kajingray. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I yapi. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I. Oh, so she singing right. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I yapi. Oh I yapi, bread la jinkin, ha u Jisu, u I. So she singing right. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I yapi. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I. Oh, Shadron, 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 shining, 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 shining. Light you, Jesus, shining, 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 shining. Light you, Jesus. Oh, bread la jinkin, ha u Jisu, u I yapi. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I. So she's singing right. Bread la jinkin, ha u Jisu, u I yapi. Oh, bread la jinkin, ha u Jisu, u I. Oh, shining, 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 shining. Light you, Jesus. Oh, shining, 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 shining. Light you, Jesus, shining. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burdens unto Jesus. He cares. Oh, higher, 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 higher. Lift up Jesus higher, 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 higher. Lift up Jesus higher. Cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burdens unto Jesus. He cares. One more time we sing, cast your burdens unto Jesus. He cares for you. Cast your burdens unto Jesus. He cares. So we lift Jesus higher, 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 higher. Lift up Jesus. Oh, we lift up Jesus higher, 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 higher. Lift up lower, lower Satan, lower, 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 lower Satan, lower, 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 lower Satan. Oh, we condemn you, Satan. Lower, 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 lower Satan, lower. One more time. Lower, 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 lower. Oh, we lift up Jesus higher, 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 higher. Lift up Jesus. Oh, we lift up Jesus higher, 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 higher. Oh, bread la jinkin, how Jesus, bread la jinkin, how Jesus, u I yapi. Bread la jinkin, how Jesus, u I. So she's singing right. Bread la jinkin, how Jesus, u I yapi. Bread la jinkin, how Jesus, u yongin rayu Jesus shining, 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 shining. Rayu Jesus oh, shining, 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 shining. Oh, so she's singing Rayu Jesus, shining, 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 shining. Rayu Jesus, oh, Rayu me Jesus, shining, shining,
shining, shining, shining, shining, shining. Oh, so she's singing right, shining, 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 shining. Rayo Jesus shining, oh shining, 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 shining. Oh, Rayo Jesus shining, oh Jesus, Jesus. Rayo me shining, but come shining up there. Oh, we can feel me Jesus. Oh, me long but day hong ban yo. You can sing your rock a puram baro up there. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Jo bleh ke Filipi kal nong pa ar ke khat ba khandai du khat wei ong na ba kum ta ti bleh ula kintiu e ya u bat ula ai hu u ka kerteng ka ba halor ki kerteng baro bat ha kata ka kerteng u Jisu ka kho siu baro kan yo dem krup ki jong ki ba ha ki beneng bat ki jong ki ba ha ka kendo bat ki jong ki ba ha po ka kendo keng But bau telit baro unyo plasna bau Jesus Christ ulong utrai. Ya kaban pendon burom yo play upa ukpa. Hakani kasngi wan ban mani yo Jesus im kis im but utrai jangi. U Jesus balong ubade hok ban yo e kaburam baro ka jingyaro baro ka jingmani baro. Tukum tada ka donut but ka mensim ka jangi baro. Ngin ya kentiu ya ke kerteng ke jong u Jisu shaneng but come shaneng oh Jisu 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 oh ben krau you Jisu sembah Emmanuel try, glory step per night, but shadow keep on jukut ngan yaro ya amin ngan sin syarban mi shadow ki an tabau ngin rai pen krau you Jesus pen krau you Jesus sembah Emmanuel sem kis em
Takisengin rai,เป็นคราวอยู่จีซูเป็นคราวอยู่จีซู Simba Emmanuel Sim ki sim try ki try close and shadow keep on you good
There is no other God. Oh, no one like you. Adonai. Oh, Adonai, we worship you. Oh, Adonai. Adonai. Oh, we worship you, Lord. We worship you. Oh, Adonai. Adonai. Oh, Adonai. Imani Yahweh. Adonai. Oh, Adonai. Oh, Rama Siria Lama Kuria Lama. Oh, Imani Yahweh. Imani Yahweh. Tang Yahweh, Batang Yahweh. Adonai. Adonai. Oh, Adonai. Adonai. Oh, Imani Yahweh, Yahweh. Imani Yahweh. Adonai. Rai ki sur ki jong iban rai Adonai. Adonai. Oh, bilang mo play tang mami. Adonai. Oh, Imani Yahweh. Imani Yahweh. Adonai. Kanigapor ngin siyam katu kanigapor bangin mani. Ngin mani you Adonai you joy. You are God alone. You are El Shaddai. You are Elohim. Oh, we speak the names of Jesus. Oh, Yahweh, Rapha, Elohim, El Shaddai, Adonai. Oh, we worship you, we worship you, we worship you. La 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 la, Siria, la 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 la, Kuria, la la la. Andone, andone, ublei, ubakumame. Oh, Rama, mama, mama, Siria, la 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 la. Oh, let us worship him. Ngin mani, Nagijing ran, hapok idon, o di jongi. Oh, ngin kanya kagerteng ka jong o Jisu. Ngin rai kagerteng ka jong o Jisu. Oh, ngin penbenay kagerteng ka jong o Jisu. Oh, ngimani yami. Oh, rana mama masiri ala la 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 la. Oh, Adonai, Adonai. Oh, rama mama masiri ala la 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 la. Oh, we worship you, we worship you, we worship you, we worship you. Oh, we worship you, we worship you, we worship you. Oh, Imani Yahweh, Batang Yahweh, Yahweh. Oh, Rada Mama Masiya, la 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 la. Oh, Rada Mama. Oh, we worship
imane Adonai, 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 oh imane Yahweh, imane Yahweh, Pada hak banyo kajing yaro kajing mane kapuram kajing iparo. Oh, we thank you, Jesus. You are God all by yourself. What you say, yes, you will do. You are Adonai, El Shaddai, Elohim, and there is no one like you. Yaro you try. Kalong ka jing kemen sisha yang manganyo sakaw ikalat. Bangan keren ni keketian ke jong play, hakamat upai lang jong play, ban ngai ngo, you play ni gong na mentakan ni kalat, bang ngayo ban keren, ban bentai keketian ke jong play siapi, upai lang utrai, ban ngai ngo you play ru na mentaki leaders, mo ki jong ngi kum ka balang, ki ba encourage yang ngi, bangin share, bangin keren ni keketian ke jong play, ban kata ka Aisyah ka Aiman sim sisha yang bat yang iway ki badan hang ni tong in pai saka ketian ke jong bling in pai saka siti jong upol ka siti jong upol sha ki Filipi siti jong upol sa ki Filipi kalenong ka beningkong ka dekhot ka bal phukhandai ngan puli ar banta ada yang katangan sia doi Filipi ningkong ka dekhot ka ba phukhandai kong kumni naba hapi laai nakabenta ukris tang ban ngej hau henrei ban sha sitomru na kabenta jongu naba hapi laai nakabenta ukris tang ban ngej hau henrei ban sha sitomru na kabenta jongu makabenta ka baar makwa ban puli akan kapor di nakaju ke siti jong upol siki Filipi siki nong Filipi ka dekhot kalenong ka balai ka dekhot ka bah nyau haduk khandai Filipi lai nyau haduk khandai ketien jong blai kong kumne henrei kita ki ki balalong ki jing mentoi yanga ya kini ngalanyau ka jingdu na ka bentau kris ho chi sha ken bat nganyau ya ki baro bakilong ka jingdo na ka benta ka jingbha kortam jong ka jingtip ya ukris jisu uba utrai jonga na ka benta jong u ngaladu no ya ki baro bat nganyo senrum yaki khnang banganyo ukris bat ba ansyam yanga hau ubomdon ka hok ka jong ngahi kata ken kaba na ka hukum henrei kata kaba da ka jinget hau kris ka hok kaba na uble da ka jinget maka dekat bispau ko gumne bangan yo itu u bat ya ka bor ka jingmi pat jong u bat ya ka jing ya selok ki jing sha shitom jong u haba lapen sriem yanga ha ka jing yap jong u lada kumno ngan yo kot sha kata ka jingmi tap mi pat na ki bayap tung nya dwai ko pa jong ba beneng ni wan try kama jong me try kum ki khun ki jong me kum upai lang u jong me
But atrai shuab ngin yosko ngin pediang nak ketien ke jong me ngadwai men play yiki khmat ki jong i atrai ki bakenjan men sim men play ka donot jong i atrai Yesu ai baka donot jong i kan long kata atrai Yesu kata ka good soil atrai kata ka kendo ko babha atrai ka ban pediang atrai ka ketien ke jong me bat ban seiso ha ka jing em ke jong i wei pi wei bat kum ka balang hi brok wei trai ngi IT ki kani ka por bro hakikati ki jong me hakeng Yesu Kristus kin duangi pan amen tikat bangadang pen kre mo ngadang pen kre ka topik bangan kran hakani ka sngi ka wan ha ka dono janga ban kran shphang kani ka wei ka phang ka ba don kam e ka balong foundation ka balong very basic ha ka jingem jungi ka Kristan bat kata ka long ka benta jong ka jingsha shitom ha ka jingem Kristan ka benta jong ka jingsha shitom ha ka jingem Kristan lani da ka phareng kong the role of suffering in the Christian life the role of suffering in the Christian life ban ngi nakaktieng ka jong blay ba upol ukran ngin da pet ka shithi jong upol sikinong Philippi upol uthoy kani ka shithi kani ka dei ka we na kita ki prison epistles kadai ka shithi ka Paul utho na ha ka por budang sha set bendi but wong kum no Philippine kong at phokandai ong na ba hapi la ai na ka bentau Chris tang ban ngej ha u henry ban sha shitamru na ka benta ju da ka phareng ka khamlong clear kong it has been granted to you not only to believe but also to suffer for Christ sik. Tika jingkali ka bangin ngideban kli yala de but iway puway hakani ka por kalong ka ka benta jong ka jingsha shitom ha ka jingim jongi ka ka benta jong ka jingsha shitom ha ka jingim jonga ngilaban personalize kata ba ha ka jim kun jonga ka role lani ka kata ka benta ka jong ka jingsha shitom ka ba ngimat halakas ngi ngin pai ka ktien ka jong blay ka kran shipang mo ka jingsha shtom ka kran shipang ka suffering ha buon ki jaj rukom ka we ka kran shipang ki mo dak phareng kong trials and tribulations ki jing tinjo bat ki jing jinjar ka kran ru shipang ki jing pen shoy ka kran ru shipang ka jing pen shoy ka kran ru ka jingsha pin shitom namar ka jinget jungi lani kata ka bangi yosko man ka por ka ngi ko ong ka persecution ka jing sha le ben namar ka ka bengi ngai but ngi iru baka ktien ka jong blai ka kran ru spang ka jing sneng ka jong utrai ka discipline haba utrai u discipline yangi bangin ya ka linti ka jong u kum ka ktien ka jong blai ka ong na ka shithi shiki hebru ka ong ba utrai u sneng ya kita kiba u ye the Lord disciplines those whom he loves. Ngi ka ktien ka jong blai ka kran spang ka jing tinju ka jing jinjar ka jing pinshoy ka jing pinshitom namar ka jing ngej bat ka don sakawai ru ka jing ka jing shitom nani ka jing sha shitom ka beng ngi mat ka balong ka bainong jong ka jing bakla lani consequences when we sin but ka weng ndai ka ktien ka jong blai ka kran shai u Petros uang ha ka shithiกับนิ่งกองจงเปโตรสกองกันน้องกับน้องบาอาร์กับเด็กขอดกับบาอาร์พาวบัดกับกุมจูกับไล่กับเด็กขอดกับบ้าขัดสาวเตอร์กับเกรนบ้าละดังงี้งิชาชิตอมนามารบังงี้บักลากำมันตัวอย่างงี้เห็นไรฮะบังงี้ชาชิตอมนากับบันตากับหอกกับตากันวันระอยากกับใบน้องกับบบานาบันตาจังงี้บันนาบันตาบังงี้บารออีไว้กับบันนั้นหังเนี่ยbalay ngi don kam ban mat ya ka jing sha shitom balay ngi don kam ban mat ya ka jing sha shitom ngi kan ma na ktien ka jong blay u jisu wang ba uno u shakri long kham kraw ban ya u kan rat u jong u the servant cannot be over the master haba u jisu ula ya ha kan ko perthai ula sha shitom hado kata na menta jongi bangin yo em ka ktien jong blai ko ong ru yangi bang lakhot yangi ru bangin sha shitom na benta utrai bangin sha shitom na benta jong utrai
in pai saka ketian ke jong blay naki kam ki apostle ke lenong ke bakhat saw ke dekat ke baat phuai bat ke baat phuar kam ki apostle khat saw art phuai bat art phuar ketian ke jong blay kong kumne te anda ki la yalap ya ke gospel hakata ka shnong bat ba ki lap ya penlong bun sanran ki la yalit pain pat shalistra bat sha Iconium bat sha Antioch ki da pen scam ya ki min siem jo kisanran da ka bas neng ya ki ban yaine hakata ka jingeng bat ba ka day yangi ban besut syapo ka hima ka jongublay lingba shibun I jing jinjar ketiang ke jongublay kong through many trials and tribulations we must enter the kingdom of God. The balay ngidon kam ban mat kita ki eke but ke ka benta ke jongki ha ka jingem ke jongi bun sien ka don ka wei ka jing sngo thu bakalama ka jing sngo thu bakala ka misunderstanding balada ngiya ling ba kano ka jing sha shitom ka jingem ke jongmi ka dei be bangila bakala lani ka dei be bangila le pop kam dei be kamta ngi su thu bangi im ha ka perthei ka balahap perthei ka jur ka bor jong ka pop bat ngi mat mo ka jing shitom ha ka met ka jongi ki jing shitom ka jing mo kita ki natural disasters ki jumai ki flood ki ngi mat kita mdei naka pop ka dei mar bangi im ha ka perthei ka ba jot bar ka blak kta banjur daka pop we live in a fallen world bat ngi diban su thu ba u blay u don ka benta ka jong u don ka purpose ka jong u ha ka jing sha shitom ka jong ki khun ki jong u sepang ha ka jing sha shitom ka jong nga shimet ka jong pi shimet ka no ka bang pia ding ba ka jing ka jong pi u blay u don ka benta ban pen ba yang ni ling ba kita ki ngi kan ma ba ka tien ka jong blay ka ong nakashiti jong pol sigi room pra ka ong kumno shiti jong pol shakinong room pra ka dekhot ka ba apo pra ba ngiyatip ru ba ki a baro ki atrelem ya ka ban pen bha ya kita ki ba yo blay bat ya kita ken ki bala khot kat bakum ka jing thmu ka jong ublay un pendon kam ya kita ki jingmat ki jongi kita ki jing sha stom ki jongi kita ki jing ki bangiya leng ba ublay un pendon kam yi nam ta ka jing bha ka jong ngi hi pangin da pen ka tin jong blay ka kren phang buon ki kita ki rukom ba ublay u pendon kam ya ka jing sha stom ha ka jing em jongi ban pen kala dur yangi bangin na benta ka jing bha ka jongi ngin de pej naka ktien ka jong blay naka city jong Jacob kalenong ka baning kong ka dekhot ka ba ar hadu basau Jacob ningkong ar hadu saw ktien ka jong blay kong kumne to pinyo ya ka jingkemen sudah ku para banget jonga haba pi hab haki jingtenju babun jaj haba pi tip bakata ka ba prang ya ka jinget jong pi kan penlong ya ka jingyai sha henrei kani ka jingyai sha tu kan ayo yala ka jingtrei bajanai ba pin yo long ki ba janai bat ki ba tili biang ki bom duna ya ke ha ke ru kabening kong kabangakwa bankran kani kapor kalong ba lingba ki jingtenju lingba ki jingsha shitom ki bengi mat ha kani kaperthei ha ka jingem ka jongi ublay ukwa ban pen jana yangi ukwa ban prang ya ka jinget ka jongi ban bangin long kita ki bedon ka jingyai sha bakata ka jingyai sha kan trei lingba mensim ujong ublay ha ka jingem jongi bangin long ki ba janai kum ka tien ka jong blay ka ong long ki ba janai kum ba ukpa jong pi u ba bneng u long ba janai ti ka tien jong blay ka ong ba kini ki jing tinju
ini kijing ki bigi mat kidai bangin klan hau blay bangin yo ya kijing sya berkata kan penjanai yang i hado kata kasngi ke bangin kendu utrai bat kabaar kabangakwa ban kran nak majung pi ni kapor kalong ba kajing perang kajing jongi kajing kabagi mat kabapen perang yang ya kajing kajongi kapen ya kajing shisha kajing kajongi. It shows the reality, it shows the truth, it shows the genuineness of our faith. Kapen ya kajing shisha kajing kajongi. Mau kum kadon kuwi ka jingong ka ketien pareng makong. Talk is cheap. Talk is cheap. Ban syukran kalong kaba tat dor lane kabam don dor ruem. Kadai ka kam lane kadai ka action kaba syang dor. Ngin pai ketien ke jong blai syaka siti ka meningkong jong Petros ka dekat ka meningkong ka dekat lenong ka meningkong ka dekat ban riu ban nyau. Tien jong blai ka ong kum ne. Tien jong blai ka ong ha kaba pi yasngok men la menta kendiat por la don kam la pensngo si la da don kam la pensngo si ya pi ru ha ki babun jaj ki jingkenju kenang bakata kaba prang ya ka jenget jong pi kaba kam kordor ya ka ksiar kaba jotno la prang ru ya ka daka ding on yo shem ya ka ha ka jing yaro bat ka buram bat ka jing long buram ha ka jing penpau uji sukris ya uba haba phim yu iru pi ya uba la phim yu imenta henre phingai pias ngok men da ka jing men ka bamla ong bat ka badap da ka buram tu Petros uang kumno uang ba ka tien jumlai ka ong kumno hang ni ka ong ba ka jing prang jing ka the testing of our faith ka jing prang ya ka jing jongi kadai ban peni ya ka jing shisha ka jinget jungi bat kata kalong kham kordor ban ya ka ksiar kalong kham kordor ban ya ki molonai ban ka rupa kalong kham kordor kata ka jinget ka besisha ka jongi haki khmat ki jongu trai pangasu perkat balada ya ka ksiar lada ya ka rupa don kam ban bu ha ka ding bahkan tang no kading kita ki jing jabo borok jaklia borok kita ki impurities bahkan mi kaksiar ka rupa ka long perfect ka long janai ka long khuj kat no tam ha ka jing im ka jongi la don kam ban prang ya ka jinget ka jongi da ki jing tinju da ki jing ki ba bun jai bat ko wei ko bingi di man so thu ka long ba ublay long ma uta busukwa betang man penchito mingi ublay ulong ka jing iet yangi hendeng di ban so thu ba ublay ru ulong ukpa jongi baktin jumlay ka ong hawi ka banta ka ong ba lada phim mat ya ka jing sneng ka jong ukpa kamut phim dei ki kun how to ngila hakan kajuk menta jongi men le banong ban sneng ki khon ki jong wei jok ki wei ka jinjar ba ka jinjar ba ki bon ki num accept ki num pediang ya kata nek tin jom le kong ba haba ukpa u e yangi udai mau hi ru uban sneng uban hikai yangi bat ladang yem mat ya kata ka jingim ka jongi ngidi ban wat benya sisa ka donor ka jongi how to ngilong sisa ne ikon kijong ublay. Tika beningkong mau ngamene kadai ba ban penjanai yangi ban kabaar kalong ban peni ya kajing sisa juga jingai kajongi bat kabenta kabalai kalong bangin yo ya kanong jongi kabalong kapan sengat kajong kajing im kapan sengat kajong kajing im ngin pai yang shau Jacob nong ka lenok beningkong ka dekot ka ba khatar suk uta ubreu
uba yaisha haka jing tenjo haba latin jo ya unyo diang ya kata kapan sniat ka jing im ya kaba utrai ulakular ya kita kiba ya how to ngi you try hakan ni jaka how to ngi you try amen ngi you try utrai ulakular yang ngi kiba ya ya kapan sniat ka jing im tama kai ka bangi don kaman le nakabor ka jong blay ban yaisha haka jing tenjo berhabala tenjo ya yang ngi nyo diang ya kata kapan sniat ka jing im ka ba utrai ulakular namta jongi kadon ka bainong ka bakraw ka ba blay unai yang ngi habang ilong klan habang isya tenjo hakani ka pertai ka bangi im ka benta ka basau ka bang ko ban kren nak tien jong blay ka long ba jing sha shitom ba jing tenjo ka bangi mat hakani ka pertai ki pen ngau thu yang ngi ba ngin syampang ya ka jing koridor ukris bangin syampang ngin ngau thu shisha ya ka jing koridor ukris ubalong utrai ujongi ngin dapet nakasiti jong upol sikinong Filipi biang kadakot lenong ka balai kadakot ka bapra hadu khadway ktin jong blay kong kumne Filipi lai pra hadu khadway ho chisha ken bat nganyo ya ki e baro bakilong ka jingdu nakabenta ka jingba kortam jong ka jingtip ukris jisu uba utrai jonga nakabenta jong ngaladu no ya ki e baro bat nganyo syndrome ya ki kenang banganyo ukris kani ka benta ngi kulin kong bangin kan mau baktin jong blay ka dekat ka bashpo kong bangin yo itu ya ka bor ka jingmi pat jong bat ka jing ya slok ki jing sha ki jing sha stom ki jong utrai kidan ki bakli ki ma balai haba utrai ula sha lu na manda jongi balai ngidang don kam ban sha stom pat mangi ka bainong ka jong ka pop ka longka jing yap bat ka de kata ka utrai ulaba halor jongu halor ka ding pana bat ngiyo ya ka jing penim habang inget how try jisu handai kum baka ketien jong blay kong Filipi ning kong arpu ka baning kong ka khot ba arpu kondai ladang ngi la yo ya kata ka gift kata ka jing ai ka jong blay ka balong ka salvation ka balong ka jing penim yangi ngi donru ban ka benta ka jongi bangin sya sitomru na menta jongu ngidan ru ka benta bangin sya stom na menta ka jongu kawai de bangi i nakakatien ka jong blay nakasiti jong Paul syaki Korint syaki nong Korint ka kasiti ka baar ka lenong ka bakat ar ka dekat ka pra hadu bashpau ar Korint pra kat ar ka dekat ka ba pra hadu shipau kaktian ka jong blay kong kumne Shapang une ngala kerpat laisien utrai kani kadi ka benta bu pol ukren shapang utau sia lana kata ka jing pincitom ka jing sitom ka budon ka met ka do ka jong tin jong blay upol ong shapang une ngala kerpat laisien utrai ba un penken ria no ya nanga te ula ong hanga ka jing ai jonga ka dab biang yame namar la penjanai ya ka bor jonga ha ka jing tlot takabak ben namar kata gan kam le thau buram ya kita ki jing tlot jonga khnang baka bor ukris kan yo shong sa hanga nabakum ta ngasngo ba ki jing tlot ha ki jing le ben ha ki jing kerdu ha ki jing be ben ha ki jing shipa na ka benta ukris namar haba ngasngo tlot hangta ngalong uba klan ngi i bo pol ukran ke ko bo pol ukran hangning ni superkat mod ladang i perkat aka jingmut jing perkat jingi kum kibriyo mo ka standard Christian life ka ka thong ka bangi hot ngi kwa ban long kum Jesus Christ hendrai kum kibriyo kum upol bali upol unut ban ong
imitate me as I imitate Christ. Penbuat yang aku menga, penbuat you try, Jisu. Namar dengan dapat keketian jombleng, lihat singi labanong, Paul was the standard of the Christian life. Ulang kata tong lah ni kata measurement mo, bang don kampan long kumbu Paul. Jadi what Paul ru umat kajing shitam hakamet kajungu kajingem kajungu kaba hadu laisien keketian kajung belai kong ba upan o try weng no try weng no Henry ke keketian kajung belai kong Henry utrai uang kumno utrai umsim la weng ya kata kajing shitam kata tau shia u badon hakajingem kajungu Paul uang kumno kajing ai jonga kadap biang yame namar la penjanai ya kabor jonga ha kajing telot udan way nong yelap ubang kumni ubang maka jing im kristan bunsin ngimla ban sautu namar kadap de kitaki paradox kabamud ba ngimut bakan long kumni hende kalong dakam way keketing kejong blay kong ba lada pikwa ban long uba kraw ta makahima kejong blay pidan kam ban long kumno usyakri ya baro paradox. Pikwa belong kraw piapan syakri. Berhabangi nang san hau try, habangi ngelatip you try, ngelatip ya ke gospel jung ngelapiang you try, bar ngi san hau try ngi ka jingem jung kamtam lesi ki bala long ki senior believers haka balang jung kilaban testify ya kata. Kalong bakat banginang ya baru try kata nginang don kam syusyu yu kat banginang ya jeng baru try kata nginang sutu kajing long totally dependent kajing don kam jongi yu hakamet mereka mensim kembali unong yalap uang the Christian life is growing downwards kamut ba kajing em jongi haba kat bangin yai san hau try ngin yai san haka jing don kam kajong utrai haka jing sngorit hakamat kajong utrai bat ngi hang ni ru ba upol uwan ra sakawai kata ka paradox kata kawai ka bangim la pan sngotu wong ba ngan le kemen lanie dakaba kemen ukti dekot ka bakhandai dakaba kemen namar kata ngan khamle thau purom ha kita ki jing telot jonga ada kepareng kong I will boast ngan le kelau sepang kita ki jing telot ki jonga kan sarong ya ha kita ki jing telot ki jonga kata kelong ke paradox balik kum nang ilaban sarong ya kita ki jing telot ki jongi ngi kum ki brio ngi kwa ban show the best mo bangilong kum ta ngalai chief kata da don ba introduce you know ki hap mon address with the correct title hab address tentang ikwa kata ka recognition Henry hakahima ka jung blay upol wong kumno wong mangan sarong hakita ke jing tlot jonga blay namar baha kita ke jing tlot jonga u blay u penjanai da kabor ka jong u bat kawai de ka bentang i na ketien ke jong blay balay ngi don kam ban mat ya kita ke jing ke jing sitam ketien ke ka jing em ke jongi nakaju hi ka siti ar koren kalenong ka ba ningkong ka dekot ka balai hadu hinyong ar koren ningkong lai hadu hinyong ketien jom lay kong kumni long balakir khu ya ublay bat ya ukpa u Jisu Kris uba utrai jongi ukpa ki jing isnei bat ublay ka jing pentengan baro uba pentengan yangi ha ka jing jinjar jongi baro Kadang ya kaban ai bor yangi ban pentengan ya kita kiba ha kano ka jing jinjar da kata ka jing pentengan ya kaba la pentengan yangi hi daublay. Na bakat kumba kita ki jing sya ukris ki yai roi kerhai ha ngi kum ta ken kata ka jing pentengan te ka jing pentengan yangi ka roi kerhai ru ha u kris. Ketiin jumpai kong kumnang kawai kau bangi di ban tu there is no such thing as a solo Christian. Kam la long hakat kum ketiin jumpai kam la long ban don uno lani kano ka Kristan
ki balong tang maki marway. Ki balong ba solo dan kim dan accountability kim dan responsibility ya no ru ki wer kim dan responsibility nam ta ki em kata kalong ka jing so thu ka babakla but ka way ka principle ne ka jing hikai ka ting ka jong blai kalong ba kata ka bingila yo pediang kata ngi ai ru syaki way but bun ngin da pej mo hak balang jing bun ki para mengai ki balik se ki bla ya ki jing ki bakrau ki jing ki ba ngimla ba sotu ngi sotu ba datang ka jing ai ki jong ublai ka ba yarap ya ki bagnya ling ba kito but anda kila job pan maki kila ban yarap ya ki we ki ba ya ki ju hi ki jing tenju. The Christian life is not a selfish life. Kam day ka jing im ka ba khap nap ngi don kam ya ka bangila pediang ti jong blai kong freely you have received freely gift. Ngiding la pediang ya ka daka jing ai ka jong bleng la pediang ya kata ngi de ban ai ru sha ki we. Ngidon kam ban pentengan ki we ki bamat ya ki jing shitom ha ka jing em ka jong ki kumbang ngiru ngila yo ka jing pentengan no bleng. Way na ki character la ni way na ki briu ki jong ublay ki bang nga sultanat ba ban pulie spang ka jing im ka jong u ulong u job bat nginda pej ha ka jing im ka jong u job ngila ban i shisha ya ka purpose ka jong ublay ha ka jing sha stom ka jong u job tong in pai ban nga sha ka tien jong blay sha ka testament ka barim Caka kitab Job lenong ka baning kong kedekot ka ba arpo hado arpo ar Job baning kong arpo do arpo ar kani ka ka jing tenju ka baning kong ka ba Job umat bat ula do no ya ki khun ki ti ki jong ula do no ya ka spa ka phau ka jong ula do no ya ki jaka ki jong ula do no ki baro andre ke ka response ka jong Job wang anda kum tahu Job ula yang bat ula kat yala ka jankup bat ula ki yala ka kle bat ula hab dem ha ka kendau bat ula mane bat ula ong lingkut ngalami na ka kpo ka mi jonga bat lingkut ngan pai pat syata utrai ula ai bat utrai ula shimno long balakir khu ya ka kerteng ke jong utrai ha kan ni baro Job shim la le pop lamne shim keno kajing biet ha ublay kasi lingo pas pang kajing im jong Job ulong ubriu spa uba im suk uba syakri utrai ban ngindi ki benta ka benta ka nakalenong ka beningkong ibu judwai nam taki khun ki jong u le se ki la le pop ulapan kenya ula ajin kenya ma u khamat jong blai nam taki khun ki jong ulong ubriu uba hok bat uba ya nakalenti ka jong blai henry ublai usha bakan wan kani ka jing sha stom ka bejor ba ka jing em jong Job bat ngi ngan sa puliru naka lenong ka baar henry ngi ngin pej ka response ka jong Job da ka pareng ngasutna ba ka ong ba habau la mat ya kani ka ayu mdi bu klem sosi mdi bu ong atanga shnia bi blame lelera em tin jom kong kumno ula yeng badula kat ya la ka jan ko kamut kata ka express ya kata ka jing ngosi ka bajur hadu kata ka bawan how Job badula ki ya la ka kle badula hab dem hak khando ndai ula le kumno and he worshipped but ulam mane makum kata ka testimony nga try kalong ka ay ka bakraw siya palat kumno bu Job la mat ya ka ka tang hado kata ka jing em jung henry ula ban mane be ublay ban ngi de haka lenong ka baar wo usaitan u persanghi ban penjot yu Job wong kumno ka dekot ka basa usaitan tu la ya thu yu trai badu ong kasni namar kasni
But ki baro ba ubriu udon un ai ken na ka benta ya la ka jing em. Hendai to ra ya la ka ktite ba tu kta ya ka sieng ba ka do ka jong te un kentaj persya ya me. But try ula ong hau setan hakmi u haka kti ka jong me hendai tang ka jing em jong men pensa. Ka wei bangi di man sutu na ka jing em ka jong job mem. Kalong ba haba u sya ya ka ni ka u yo ya ka ni ka jing kini umat kini jing sitom ki bajur do kata-kata haka jing im kejong Henry ublay udon in control ublay udon ka benta ka jong ka kti ka jong ling ba kata ka jing sya sitom jong uru pat ngi ha kani kti ha ka khot ban rio utrai ula ong hau setan hakmi u ha kti ka jong me Henry tang ka jing im jong mu men pensa Kamut kadon ka border ba usitan uriu ba ubaman ru umla ban cross. Ublay uang tangkata kamut tangkata. Ublay ulong sovereign ulong halor baro. Bat ngi ka dekot ka bahnyo kemtau setan ulami no nakmat utrai berula syo yu job da kito jao ki ba sitom nadu ka slakajat jongu hadu ka link ruyang kli bat ula shim ya katerwiang kiu ya kabantrut ya la dia daka berula syong hapadeng ka depai enda kumta ka tengah jong uru kala ong hau me yaine kata ru ha ka jinglong janai ha ka jing janai tu kentaj no ya ublay batu yap no artan hendrei la ong haka pakren kumbakren kawei na kiriu be balai ngin pediang na kakti ka jong ublay ya ka babha dengan om pediang ya ka basniu hakani baro ujub shim lale pop dala ki remyang shentur ma udon we unong yatu kanala ni preacher wong ba ma ublay ula shim lut ki jong ujub uklam shim ru ya kalok balai ba kat jingtin jo kawan ling ba jong karu ngi hakani hakatien jong blay hoi gamong ba kalong kumta han haka ngakermen ba kamlong kumta hakano kalong yeng ma ndrai ngi kata ka jing imujo handai ujub katien jong blay ka gumno hakani baro ru ujub shim la le pop dalaki remyang sintur hoi nginum pej baro ka baro ki dekot balani baro ki lenong naka jingem ka jong ujub mending ngakwa ban phai sa ka bakut pan ngakwa ban phai sa ka ba kut ka balong ka ujub job saupu ar kalenong ba saupu ar ka dekot ka baning kong ter Anda kumta kawengi di bensutu kat kani kadi kabenta kaba ublay ulakren yo job kumban chu summarize lan kumban chu kren lingkot ujub kay kabajia ka jingem jongu ulamat ya kani ka jing ulamat ya kani ka jing sha stom ka jingem jongu bat kitu ki perlok jongu ki persyang ban rationalize lan ki persyang ban perkhat entaka bor jing perkhat jong ki persyang ban perkhat belai ka jia kumni ujub Kidang ki perlok ki bakeno ki bang bujub ulale kam ta ulale bakla persya ublay takadaw ba kida adu kidaw jong ki ong ba menom meju iba uno bahok un ma di kita ki jing de ba me bam hok takadaw me ma di kita ki jing ba takadaw wa ktin jong blay takadaw meneng ong ning kong ba kata kadika misunderstanding kadika jing sotu bakla bangin perkhat kumta But ujub hakata ka jing syak keren beng haki perlok jong ujub hab defend yala dia but kelalong ban ba declare yala dia ba ulong babha bekata kam shong bej badublay Henry haba ublay ula keren yo ujub ngidi ban sutu ngidi stu ka weng nda pulie ka benta ka ublay ukren yo ujub am mdan ra shid khotru ba ublay uang ba job Kadai nakani kadaw ba me sya stom. Shi de khot rumdan. Ublay uklem explain ruem ya ujub. Balay ujub mat ya kata ka jing
Henry ublay Ukren ayu yujub Ukren sepang kajing krau kajong uhi. Ukren sepang kajing krau kajong u. But hadien bu jub la yos ngo sepang kajing krau kajong blay la yos ngo ya ka board ba kajong blay. Ujub buang kumno. Sau poar ke dekor bar. Ngatip bamela banle ya ki ai baro. But ba omla ban kang ya kano kajing temu jong me. Uai une uba pendum ya kajing perkat klem kajing tip. Namar kata ngalakren ya kabangam sengotu ki ki bakam pela yanga ya ki bangam sim tip. Tos ngap ngakerpat ya me dengan keren. Ngan keli ya me tu ya tu te mame hanga. Ngalayos ngau syapang jong me da kabay syos ngau kaskor Henry menta hakakmat jonga kayui yame. Namar kata nga isi yaladi bat nga kela kabamut haka domet bat ka depay. Bat kalong kabadon kam bangin ya lingba kita ki haka jing im jongi balay ujub buang ngala syos ngau syapang jong me. Mangi bunsin ngi kamtang iba im masyilong ngim damat than kata ka persecution ka jing shalai ben nam ta ka jing ngiyo ban yaseng lang kumeng ngiyo ban ra ki bible ngiyo ban mo ban kren ban duai ha bangi lej bam sino ngi ban dangi duai mdan ba ong e yangi hendre ki bun ki jaka ha indiam di indi dong kelajan ma tang ha asam ru ngi ikat no ki para bengej ki mat ni ka jing ka jing sha stom namar ki ngej hau tra jesu Henry kabakongsan gue kay kabujuk wong ba ngalayo sko sipang jong me da kabay shio sko kashkor Henry menta kakmat jonga kayui yame kamut yu kani kamut ba kandon kapor ka jingim jongi kumki kristan ba ngidang long kata ka learning phase ngidang yo sko na katin jong bleng yo sko ki jing kran ki jong katin jong bleng Henry kan sa don kaporu bangin mat ya kita ngin mat ni kita kijing ngin mat ni kita kijing tenju. Bat ondang ngilamat ya kita kijing tenju, bat ngilamat pat ya kijing ai kijung blay, ling ba kita kijing tenju. Ngin long kum ujub ubaong ngalayos ngau mensywas pangjume Henry menta ngai ya me de kikmat jongahi. Kadon kam yangi bangin mat yu blay. Christian life is not a life just in theory. Kam day tang kata bersyukulia kikot. Kajing em Kristan kadai kabangiyat man la kasngi hakamat kajong blay. Bangi di man sutu bah bangimat ni kita kijing ngimat kita kijing jing tenju ublay udon lembet bat ngi hadu kabakut. Ngin ngakwa ban ngan penkut no kani ka benta kani ka sharing jonga kani ka sngi pangin page ka keting ka jong play nakashiti nakikam ki apostle kalanong ka basan ka dekat basap huway kam ki apostle san sau huway kay ka baktian jong play ka kren keting jong play ka ong ki te ka kren pangki isenrang ki jong jisu ki te kila yami no nakmat kata ka dorbar hadien kila syapen stom nomor ki yalap yu Jesu ki te kila mi no na khmat kata ka dorbar ki daya kemen namar balanyo yaki ki babit ban sya ja buram na ka benta kata ka kerteng jong Jesu Kristus halaka sngiru haka temple bat halaka yeng kim waino ban hikai bat ban yathu khana ya u Jesu u balong u Kristus ngi kani ka early church mo ka first century church ngi ka kamat kata kijing hande kat nang mat kijing kata kanang roy kat nang mat kijing kata kanang roy ngi kata kijing kijong blay balay namar kata kadi kijing mo jimper khat jong kiong kumno kiong ba kila kemen hadu kata namar ublay ulanyo yaki kilong kita kiba bit bansya namanta bansya sitom namanta utray Jesu ngin depet nakaktian ke jong blay naka gospel kat kumu Matthäus
san nong basan khatway bat khatar tin jomblay ma kitu ki beatitudes ma kita ki jing kran ki jong jisu bukran halor ulum kong kum nak tin jomblay suk ma phi haba ki yakren ben bat pinchitom ya phi bat bakin ong ki ktien bamman baro ru ya phi namar nakabanta jonga hakaba ki shulam ler tu yakmen tu yai shat kemen ru namar kabakrau kabainong jong phi ha ki beneng nabakumta kilap ya penchitom ya kinong yutu lepa ki ba lamin shwa jong phi ban Matthias kan rio gospel kat ko Matthias kan rio ar pesan bangun pekut nang ne Matthias kan rio ar pusau ban ar pusan enda kumta ujisu ulaong haki senran jong u lada unoru umon ban wan nadien jonga ai ba un len yalade bat un ra yakading pana bat un wan bot yanga naba unoru ubamon ban penim yala kamensiem undu no yaka bat unoru uban du no yala kamensiem nakabenta ka jonga un shem yaka. The Christian life is a costly life. Kadon kador kabangi iway ki badon hang ni ki balong ki khon ki jong blay ngi don kam ban siu ngi don kam ban ba kadon kading pana ba iway nang ngi don kam ban ba kam dei kai ka basuk mo teng in the krang ning yo ngos phangka jing shale beng kristan teng habang empat ma ngem sutu hendeng inda yo mo ki leader sungi kilaban batai khampai kata bangi lecha manipur lecha assam lecha gujarat le yo sko ki khana teng ngi sosan ai palat bashale beng palat hendeng iru ya ka jing ai ka jong blai ngi iru ya ka borba ka jong blai makuma ong mane talk is cheap kadai tang dengi la ya deng ba bangi kongo yu try bangin sha stom dam ta jungu kadai hakata bang yo mat ka jing prang ka jing net ka jongi bat on penjanai ya ka jing im ka jongi Genesis san pho arpho u Joseph uang ya ki man ki jongu philamut ya ka basneu na banta jonga andre u blay u lamut ya ka babha kata kadai ka banta ka jong ka jing sha stom ha ka jing im ka jongi kum ki khon kristan the world the devil will mean it for evil but God means it for good but hakani ka singa kwa ban kentu yang i wei pi wei ki badon hang ni ka jaka habang iyat ka jing e ngiyat ki jing tenju ki ya ki jing penshoy ki bon jat tong in nom do jing kremen in shania utrangin sutu bakadon ka benta kadon ka purpose ka jong blay hakataru bar ka bakong san ka de bangin shania yu blay tangkat ni hinam ta ka buram ka jong blay ngako pan IT no ni ka por ai pastor dani buram lang su blay Hallelujah. Tau ni kapor yang leban yang lang ni kapor. Sipor yang pek. Dekai kabal keren singi ni kasengi. Utrai keren singi ni kasengi. Papan ong kumbai. Doktor Elisha la ai ngi kejeng kentu. Nakakti ng jong blay. Tadang ila siya nakamtaw Chris. Tongin nyaw ila di bangilong kibabit. Bangin siya namtaw Chris. Nila dang ila siya ban namar kejing le bakala kejong ila ni kejing
Cing bakla juga ingin pan maaf hutrai. But kabakong san kabangin mi na kani kajaka habangin late. And clear la dia. Kupnungi nakam tau Chris atau gibri ku ine mengi. Namar baladangi shisha nam tau Chris kandon bay ka reaction na kiway. Kita ki bang sung ka donut jonga banong. Blay sibon Dr. Elisha ka fikran ya ka tinjong blay. Kulong ka ba shisha ka jim jongi ka bang yamat an ka sngi ka jim jongi. Pakini ki baro kada ujisu ru safa ngir ngi haban safa. Amen. Mereka buram ka bang iyo ka reward de kulong ka ba kra ho Chris. Amen. Tau ni ka puangin leben sipol ngi leben pet yala de ni ka puangin kaya ka bangala la filayo man ka kubor wo try aingi leben duaing in IT la di show try but kaya wo try ukreningi ngin penan kam ya kaya wo try ukreningi try ngi wan khamat jome ne ka por try ngi aingu ime ka try shisha try ba me la khot ngi try om tang bangin share ka buram ko jome try begini benta ka buram ko jome roi ban sha si tomru nakamta jome ka try kane ka sla khando ko try ble jong try able apreng kita ki jing sha si tom ko jongi ka try iwan khmat jome ka try namar ngi tip ko try ble jong try pa jing sha si tom jongi nakamta jome hangne khando ko try ka long tang si phang ko try bagata ka glory ka pangin share bat me ka try kalong sa bom jukot ko try iwan kane ka por ko try shisha ko try lada ko try ngila sha ko try bom day ko try ble jong try lading isha ko try ble jong try isha kren ben ko try namar jome ko try ngi aingo ime ko try bamela nyo ngi ko try ki ba bet ko try pan sha nam ta jong me ko try able jong try but hoy ko try lada ko try langila le ko try ya ka nu ko try ka pangila le ka jing bit ka jongi ko try ka jing bom so tho ka jongi ko try ha ka ta ble jong try ka wrong choice ka jongi ni pan ma ba khamat jome ko try pan ngi duai ko try ble jong try ba me ko try ble jong try men pan kalai ka ta ka jing bakla jongi try shakata ke ko ba ko try ble jong try ba ko try ble jong try kum ma ong ko try ba baro ke tre lang try na kam ta ka jing ba ko try hikta ka ba eat ye me ke la khot try shakata ka purpose ka jong me ko try ni duai ini ka jaga ini ka por ko try able jong try begin long ko try able jong try kita ki try ki ba ket ka kerteng ka jong me ka try ha ka nu ka jaga ha ka nu ka por ha ka nu klemar ka try ngilong ki khon ki jong me ka try ki ba bat ko try ya ka ta ka dur ka jong me ha ka jingem ka jongi ka try able jong try nga duai ko try nam ta jongi we pi we ka try pa don ka ne ka jaga bi so ya ka khubor ka jong me ka try ka bangin na mi na ka jaga ka try able jong try bangin kemen na ka donut jongi ka try bangi don ka try ya me try jisu try ha ka jingem ka jongi ka try wala ka try ble ladang isha ka try ya kata ka persecution try ladang isha ka try ka buram ka try ka bangi yo ni gibre try ble jong try ngin le kemen bangi thu me ka try ba me don ka jingem ka jongi ka try jisu ngi ai ngo me ka try ma me kren ngi ka try ha ne klemar ka try me kren ngi ka try ble jong try kat nu ka try ka long ka ba kodor ko try bangin don ka jinge dai ka ba imbat me try jisu ni ai ngo eme ni ai ka burom bro shime ka try ha ni klimar ka ne ka por ko try ble jong try ki khon ki jome ka try ha ba ki mi na ka jaka ka try ai begin mi ta try ta ka ne ka jing sngau thu ko try ble jong try ba ko try langi im na yang yap ko try ni im nam ta jong me ka try ble jong try ble jong try la ra gelong kumno try ni im nam ta jong me ka try ha ka jim ka jongi ka try thank you lord ni ai ngu ime ni ai ka burom bro shime ka try la ni ka try ni ka por ko try ai ba ka jing ba jome ble khpa ka jing ai jome try jisu ba ka jing shat bor me ben sim khoi a ba kini baro kin don kat ban ngi ki khon ki jome ka try ki barang ne ka jaga ka try pat ki khon ki jome ka try ki khot kar par ka teng jome jisu kaleng sorang satla ko perthai na do manta pat cha bam jukut ru amen hallelujah nong yoro